viewers or subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Link. Hello baroh baroh kiba ju kyrshan bha ïa kane ka YouTube channel ka jong nga. Te nyngkong sha biang nga ai khublei ïa phi baroh ki paralok kiba la kyrshan radbah ïa kane ka YouTube channel ka jong nga. Nga ai khublei ruh ïa kito kiba ju pyrshah, kiba ju kynthoh, kiba ju comment khlem akor, kiba ju comment beiñ ïa nga lai laiphew jait. Nga ai khublei bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka video. Nga ong ïa phi khublei shibun eh ïa kito kiba ju comment khlem akor, kiba la pynviral ïa ki video ki jong nga, namar lyngba ki comment ki jong phi ki video jong nga ki viral bad phi la kyntiew ïa ka business ka jong nga. Khublei shibun eh ïa phi kiba comment khlem akor. Hynrei lada phi la comment palat te nga hap ban thad kumba thad Dr. Khong. Namar ngam kwah ba phin comment khlem akor. Kane ka dei ka jingkyntu ka jong nga. Lada phi ai suggestion, lada phi ai jingmut ïa nga da kiwei kiwei ki jait comment kiba ma nga nga lah ban pdiang, nga pdiang. Hynrei phi comment khlem akor, phi comment poh jait, te na ka liang ka jong nga ngam sngewtynnat ïa ki comment khlem akor, ïa ki comment ktien sih. Lada phi la palat ka sa poi ka por, lada nga la bitar teng eh ngan sa tim sih kumba tim sih u Baden Mutdong. Namar lada tim sih ma phi te long, lada tim sih ma nga ym long. Kata kam long kaba dei ha kane ka jylla ka jong ngi, hangne ha ri India jong ngi. Namar hangne ha jylla Meghalaya jong ngi balei kine ki nongcomment ki ju comment khlem akor, lada kren uno uno ruh don burom ruh nga ïohi ki comment khlem akor, ki tim sih tim sam. Bad don ki por ba ki don kito ki bym lah shah em ki file da ka FIR pyrshah ïa kito kiba comment khlem akor, kiba comment ktien sih. Na ka liang ka jong nga te ngam kwah ban kput da kaba sniew ïa kaba sniew. Ngam kwah ban pynphai da kaba sniew ïa kaba sniew. Ngam kwah ban ai FIR ïa phi ki nongcomment, namar phi dei ki nongkyrshan jong nga. Hynrei nga shu maham ba phim dei ban comment khlem akor, namar lada phi comment khlem akor, lada phi ïakynduh bad u briew ba sniew te un ai FIR beit. Na ka liang ka jong nga bad nga shu thad ïa phi kiba comment khlem akor kumba thad Dr. Khong. Namar lada phi la palat ka rukom comment te nga thad khnang ba ma phi ki paidbah kiba ïohi phin ïa bishar bad uto u nongcomment u lehraiñ. Lada phi ai da ka kyrteng thok ruh ka sa poi ka por lada nga la bitar nga hap ban traks ïa ka kyrteng ba shisha. Namar na ka liang ka jong nga wat ju ong ba ngam lah ban trak mo ïa ka kyrteng ka jong phi. Nga lah ban trak ïa ka kyrteng jong phi. Kumta wat ju comment poh jait palat. Ai suggestion ïa nga, pyni ïa nga da ka lynti kaba dei. Wat ju comment poh jait. Namar lada phi la comment poh jait ka sa poi ka por lada nga la bitar ngan tim sih, ngan ther beit kum u Baden Mutdong. Balei u Baden Mutdong ruh tim sih? Ka daw ka long ba ki nongcomment ki comment poh jait palat. Lada u kren ïa ka jingshisha ki don kiba ong tim sih seh Baden, kham sngewbang. Lada u Baden Mutdong u tim sih kumta phi sngewmong. Te lada u Baden Mutdong um tim sih pat phi phah tim sih. Pat phi tim sih hi ma phi. Phi tim sih ma phi nyngkong nyngkong. Dei na kata ka daw ba u Baden Mutdong ruh u sa tim sih. Te lada phi kwah ïa u briew ba um tim sih, phim dei ban tim sih ma phi ki nongcomment. Hangne ha Meghalaya jong ngi dei ka tlot palat ka aiñ kata ka daw. Namar ka aiñ kam don ka aiñ ban teh lakam ïa ki social media. Dei na kane ka daw ba lada tim sih em, lada dei u briew ba khlaiñ tim sih, ba bitar u tim sih beit. Namar ma phi ki nongcomment phi comment ktien sih te. Te lada ïakynduh bad u briew bym lah shah te phi comment phi ai ding. Phi ai ding te un thang un nang klang shuh shuh. Te kane ka dei ka jingkyntu ka jong nga. Bad ngan pule ïa ki comment mo, sa ïa peit. Ngan pule kine ki comment. Une u S Nongbri u ong ka riew ka stud praj me. Te une u Ricky Langrin pat u ong ka pylleng me i jaboh man. Kum kine te ki comment. Phi ïa paralok peit ki comment kumne. Te sa une uwei Une u Bless Kharindo u ong ka Raid me. Balei u comment kum kine ki jait kyntien? Ka Raid me u ong. Hato ma u um don raid? Hato ma u u dei u hijra ne? Lada u dei u shynrang wat ju comment kum kine ki kyntien. Une u Donbok Lyngdoh pat u ong pylleng me. Kaba mut me mem don pylleng. Ne me dei u hijra ne? Ne me dei ka kynthei ne? Ka kyrteng kyrteng shynrang tang ba u comment khlem akor, u comment poh jait kumne. Te ine iwei dei i kynthei mo, i Darihun Sohsien, i ong Nirlong. Te ka mut ma pha pham don Nirlong. Pha comment kumne ïa nga. Chit ka riu kai. Kynthei ruh mynta te ki khlaiñ bha ban comment. Ïa nga bun ki comment ktien khlem akor. Tang ba ngam ju ïathew, ngam ju jubab ei ei. Tang ba ha kane ka kynti pat la palat em. Ta ka daw haba nga kren ïa kane ka video nga kwah ban thad ïa kine kumba thad tyrkhong. Khnang ba kin sngewthuh. Ngam kwah shuh nangne shakhmat ba phin ïa comment khlem akor. Lada phi lehraiñ ïa lade, wat nym comment khlem akor ïa nga. Pyni da ka lynti kaba dei. Ai suggestion ïa nga da ka lynti kaba dei. Wat ju comment khlem akor. Namar na ka liang ka jong nga ngam kwah ba phin comment khlem akor. Lada phi la palat ngan sa ther sa ma nga da ka ktien khlem akor, phin sa thngan hangta. Kumba nga la ong ïa phi, na ka liang ka jong nga ngam kwah ban ai FIR, ban kpud da kaba sniew kaba sniew. Hynrei nga shu thad ïa kine kiba la comment palat, ïa kine kiba la comment khlem akor palat ïa nga. Nga shu thad khnang ba kin sngewthuh. Ngam kwah ban pynjynjar ïa phi namar phi la kyntiew ïa ka business ka jong nga. Phi la peit, wat la phi khlem subscribe ruh hynrei phi la peit, phi la pynviral pat ïa ki video ka jong nga. Kumta phi kyntiew ïa ka business ka jong nga. Te lyngba kine ki kyntien kiba nga kren ha kane ka video, ka long ka jinghikai ïa phi bad ka long ruh ka warning. Namar ngam kwah kum kito ki kyntien phin comment ïa nga. Lada phi dang comment biang ngan thad beit kumba thad tyrkhong. Ngan thad beit. Te lada phi lehraiñ ïa lade, wat nym comment kum kito ki kyntien. Kynthei bad shynrang, ta kynmaw, haba phi peit ïa ki video jong nga, peit da ka jingsngewthuh, da pynshongni, wat ju peit matlah, wat ju peit kulmar lada phim sngewthuh. Namar kiba pynlong ïa phi ba phin comment kumto ka long ba phim sngewthuh beit. Bad lada phim sngewtynnat, wat ju comment, shu peit ruh. Namar lada phi comment, phi comment ha ka lynti bym dei, te ka long kaba thad ïa phi hi. Namar na ka liang ka jong nga ngan thad beit kumba thad tyrkhong. Wat mut ba u Bah Jupiter Lynx un long kumba long mynshuwa. Ngam long sah kumba long mynshuwa. Mynta u Jupiter Lynx u la thymmai ka jinglong, u la long da kawei ka jinglong. Kumta lada phi comment palat ngan thad beit. Ka sa poi ka por lada phi tim sih palat ïa nga, ngan sa tim sih kumba tim u Bah Deng Trong, hangta phin thngan, ngan thad beit la ki la ka. Namar ki sakhi nga don te. Te lada ïaid sha ka aiñ, lada ïaid shano shano ruh phim lah leh ei re. Ma ka YouTube channel ka jong nga, wat ju mlien shuh. Lada phi kwah ban comment, lada phi kwah ban ai suggestion ïa nga, comment da ki kyntien kiba shong hok, da ki kyntien kiba dei. Comment da ka akor kaba dei, da ka rukom kaba dei. Wat ju comment khlem akor, wat ju comment ktien sih, namar ngam sngewtynnat. Te tang katne ha kane ka video. Khublei shibun, khublei shihajar nguh ba phi la peit ïa kane ka video.